Ka jingpynïalehkai sports ïa ki khynnah naduh kiba rit haduh kiba heh ka long kaba donkam eh ban kilan met ïalade ha ki jingïalehkai bapher bapher, ïa kaba baroh ki skul ki ju pynlong ïa ki sports ha man la u snem, kaban pynlong ym tang ban ïoh ïa ki jingnang jingstad, hynrei ba kin ïoh ruh ïa ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ lyngba ki sports. Ka skul RCUP kaba don ha Pahamawleiñ Arphumer ha Ri Bhoi District, mynta ka sngi jong ka 28 tarik u bnai Rymphang 2024, ka la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka Inter House Sports Meet kaba la sdang naduh ka 26 tarik Rymphang 2024. Lah ban sakhi ba ha kane ka sports meet, ki khynnah pule jong katei ka skul, naduh kiba rit haduh kiba heh, ki la shim bynta ha ki sports bapher bapher, katkum ba la buh ki nongpynïaid jong katei ka skul ban pynïalehkai. Ha kane ka sngi kum ka jingai mynsiem ïa ki khynnah pule katei ka skul, u Bah Neverson Makdoh, uba dei u EC member ka seng RBYF seng kmie, u la poi kum u kongsan ha ka jingsynran lang naduh ki dkhot jong ka seng RBYF na ki circle bad ki unit bapher bapher, kiba kynthup ïa u Bah Seiborlang Rani, General Secretary jong ka RBYF na Arphumer Circle, u Bah Banshan Namsaw, Finance Secretary Arphumer Circle, u Bah Teilang Jynthem, Sports Secretary na Narang Unit, u Bah Pynshaibor Sylliang, General Secretary na Sohkhwai Unit, ha ka jingdon lang jong u Headmaster katei ka skul u Bah Lambet Rani, ki nonghikai, ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, nalor kiwei kiwei de. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Neverson Makdoh, u la pynsngew sha ki khynnah skul ïa ka jingtrei shitom jong ki kmie ki kpa ki jong ki ban ïoh phah skul ïa ki khun ki jong ki, khnang ba ki khun kin ïoh ïa ka jingnang jingstad. Shuh shuh u la bynrap ba kum ki khynnah skul ki dei ban trei shitom ha ki jingpule bad ban pyni ïa ka akor babha bad ban burom ïa ki kmie ki kpa bad ïa ki nonghikai ruh kumjuh. Ban long ka jingpynshlur ïa ki khynnah pule ba kin shim bynta ha ki jingïalehkai bapher bapher, ki bor pynïaid jong katei ka skul ki la sam ruh ïa ki khusnam sha ki khynnah katkum ka kyrdan ba ki la jop. hapoh miet jong ka skul, ngi pynbna ba la pynhap pyrda noh bad ngi la khang noh mynta ka sngi. Ka sport jong phi mynta ka sngi ka la kut. Hynrei kaei ba kham kongsan ka long ba naduh lashai shakhmat phin pynleit bor noh ha ka jingpule. Ka jingkilan met ka jong phi ka la kut mynta ka sngi. Kaba kongsan ka long sa ka jingkilan ka jabieng jong phi ba phin pynlong smat, ba phin pynlong active ha kano kano ka bynta ha kaba ka skul ka ai ïa phi ban mynshet ban kit ïa kata ka kamram ka jong phi. Hangne i don i sir ki nonghikai kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jong phi. Nga sngew ban ong ba ki nonghikai skul ki dei ki architect lane ki nongoh shrong oh shrup ban pynwandur ïa ka longrynïeng ïa une ka khynnah skul kaba don ka jingbahkhlieh ha la ka jong ka jong ka jingim. Ki khynnah skul hangne ki don kiba la heh, ki don kiba kham rit. U don uwei u riewstad uba ong ba ka ding ka meh haba i pliah ding i neh. Ka ding ka meh haba i pliah ding i neh. Kaba mut lyngba ka jingdon jong ki nonghikai ryngkat ka jingïatreilang bad ki kmie ki kpa ka wan pynlong ïa ka skul kaba im bad ka skul kaba nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Nga ïohsngew ba ka enrollment jong mynta ka snem ka long 395 ngut. Nga la kylli na i sir. Bad ïa kane ka skul jong phi la seng naduh u snem 1985. Ngi sngew sarong ba kane ka skul ka ïa ka juk rta bad nga. Ïa nga ruh la kha snem 1985. Ka mut ka skul jong phi ruh ka dei sbak bad kum ka snem kha jong nga. Nga long ba don bok tam ba ïoh ban ïuh kjat ha kane ka skul. Ha ka jingshisha kam dei ka program ka jong nga mynta ka sngi. Ka dei ka program jong uwei pat u finance secretary jong ka seng kmie jong ngi. Hynrei ka don ka jingjia ha ïing, ka jingkhlad noh jong i ba ha ïing jong i, i khlem lah ban wan sha kane ka program ka jong phi. I la shu phah ïa nga ban wan ha kane ka program jong kane ka skul. Nga sngew ïa lade la katto uwei u ha ka por ba la sah na phna ïa U Trai. Haba U Trai um lah shuh ban bah ïa ka diengphna ha shiteng lynti, la ong ka jingthoh bakhuid, la kem na uwei pat u briew ban ïarap ban bah ïa ka diengphna ban ym poi shaduh lum Kalbari. Nga sngew nga nga don ha itai bynta. Jingshisha ngam pat long uba bit ban mih ha ki kam paidbah. Hynrei na ka por sha ka por ki pynshet ïa kane ka kam. Ka shnong jong nga kham jngai khyndiat, nga sah sha kitei bynta jong ka Mawhati. Ngi don ka bynta bad ki skul ha kylleng jong ka dong bad ka thaiñ jong ngi shatei. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ban ïuh kjat ha kane ka thaiñ ha kaba kum kine ki program. Haba nga peit ïa ka skul, ki khynnah skul ki long ki khynnah kiba bun bad kiba dang rit suda. Na ka bynta ki nonghikai kam dei ka kam kaba suk. Nga kum u shang la hikai skul teng, hynrei nga ïehnoh na ka kam hikai skul. Namar ba ha nga ka kam hikai skul ngam lah ban, ngam don interest ban hikai skul. Namar balei nga shem jingeh ka daw ka long na pdeng kawei ka klas lehse ki don 50 ngut ki khynnah. Na pdeng ki 50 ngut ki khynnah ki don la la ka jong ka jingshemphang. Don uba kloi ban kem ka jabieng, don uba long pdeng, bad don uba suki tam ban kem ïa ka jabieng. Haba ki nonghikai ki hikai, don uba la lah lyndet, don uba dang shu pyrthung bud, don uba ym tip ei ei ruh. Kata ka jingïakynduh jong ki nonghikai skul. Hynrei ki nonghikai kumno ban adjust ïa kane ka phang bad ba stad bad ba duna bad ba shemphang ban wanrah kajuh ka sur, kam dei ka kam kaba suk. Ka shong ha phi ki nonghikai, ki kmie ki kpa, kumno ba phin nang rah ban nang kyntu ïa ka skul na ka por sha ka por. Bunsien na ngi ha nongkyndong, hapdeng ar ngut ki khun ruh ka don ka jingnoh shiliang. Da kaba burom nga la ïakynduh ïa bun ki jaka. Don ki khun ba ngi phah LP school, government, free education lehse, bad don kiba ngi phah ha ka skul ba ngi hap siew dor. Lei ngi don hapdeng jong kine ki ar ngut, uba heh bad uba deng, lehse uba heh u leit skul government, uba deng u leit skul ba hap siew bnai. Ïa utu ba hap siew bnai, ngi leh kumno? Naduh umphniang sleh khlieh ngi pyntah. Ka sopti patlun ngi pynistri. Na u leit skul la smai u beh. Hynrei ïa utu ba deng bad u leit ha ka skul government, patlun ruh um ju peit, ja ing ja boh, ki kot ki sla kumta ter ter. Kata ka dei ka jingïakynduh jong ngi ha nongkyndong. Namar kata ka wanrah ka jingeh haduh katta katta ïa ki nonghikai skul. Lada u khynnah u fail, shah kdew kti ki nonghikai. Lada khynnah skul U jaituh shah kdew kti ki nonghikai. Namar ka daw ba ka daw san ka long ba ki kmie ki kpa, ma ngi kiba long kmie long kpa, ngi shim sting ïa ka kam skul ka dei ka kam jong ki nonghikai. Hynrei lada ki kmie ki kpa bad ki nonghikai kim ai ka jingïatreilang, ka skul suki suki ka nang hiar nang hiar ha ki liang baroh. Haba ngi kren akor ka burom, khynnah mynta tang shu dep klas 7, klas 8 kumta ter ter. La nang kiwei ki kam ba sniew, khamtam ba phi sha surok. Ka jingeh ka jingjaw ummat jong ki kmie ki kpa na ka bynta jong ki khun kam dei ka kam kaba suk. Ka ong ka jingong, tit tit ïa u nar katba u dang saw. Ka dei ka jingong nongong, ka dei kaba kit jingmut haduh katta katta. Ïa u khynnah ngin hikai naduh ba u dang rit, te un ym kynriah ynda u la rangbah, ong ka proverb. Ngi ki kmie ki kpa shim sting. Ynda ba ki khun jong ngi ki la heh, ngim lah shuh ban pynwandur. Ki khun jong ngi ki la ïaid la ka jong ka lynti. Kaei kaba la jia? Ngin sa jaw ummat, ngin sa ïam. La dier ka por, it's too late ïa ngi ki kmie ki kpa. Ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba nga sngewtynnat bha ban ïathuhkhana. Kata ka long shaphang uwei u dieng. U don uwei u tymmen uba thung ïa uwei u dieng naduh ba dang rit. U la sumar ïa uta u dieng, la ong ba uta u dieng u long uba beit bad uba itynnad. Te hadien ba uta u dieng u la ibit ïa u ban shna jingshna, ban pom noh, ban pyndonkam. Uta u trai, ong kata ka jingïathuhkhana, u la pom na tynrai da u sngi bad u la khet lyngkhot lyngkhot. Hadien ba u la khet lyngkhot lyngkhot ïa uta u dieng, ong kata ka jingïathuhkhana, u la sdang ban pynpait ïa ka met jong uta u dieng. Ban pynpait ïa ka met jong uta u dieng. Ong kata ka jingïathuhkhana u donkam da ki kynja snar. Nga ngeit baroh phi tip u snar, uto ba ngi pynpait ïa ka diengthang. U la shna da ki tnat jong uta u dieng hi. Te uta u dieng hadien ba la tip da ka tnat ban pynpait ïa ka met jong u, u ïam. Sa bam phi khynnah, u ïam uta u dieng, u ot. Te uta u nongpom dieng u ong, balei te me me ïam? Haba naduh mynne nga la ot ïa me lyngkhot lyngkhot mem ïam. Hynrei mynta nga la pynpait ïa ka met jong me, me ïam. Kaei kaba jubab? Ka sur kaba mlong ha u jubab uta u dieng u ong kumne. Kine ki tnat kiba snoh ha nga, kiba nga la bsa la pjah, kiba nga la kit ha ka tyrpeng, kiba nga la bah ïa ki naduh ki dang rit, ki dung kylla ïa ka met jong nga. Namar kata ka daw ngam lah shah. Nga jaw ki ummat namar kine ki tnat kiba nga la bsa la pjah, kiba nga la pynheh pynsan, kiba snoh ïa ka met jong nga, ki dung kylla ïa ka met jong nga, ngam lah shah, kata ka daw nga ïam. Kaei kaba mut ban ong ka long, phi kiba la kham heh, i mei i pa jong phi ki la pynlang stad. Ynda phi la nang pynlong stad, phim sngap shuh ïa jingong jong i mei i pa. Phi ngop ha ka kiad, phi ngop ha u drugs, phi ngop ha ka tuh ha ka thok kumta ter ter. Ki kmie ki kpa ki jaw ummat, ki ïam kthang. Namar ba u dang rit, mar ïa kha ïa phi, phi phim tip ka sma kumno ka lyer, ka bang kumno ka ja. Ki la kduh, ki la ri ïa phi. Ki jaw ka umsyep, ki jaw ka snam ban trei shitom, ban pynlang pynstad, ban pynheh pynsan ïa phi. Hynrei ynda phi la heh, phi dung kylla ïa ka dohnud jong ki kmie ki kpa. Kynmaw, ngi ki khun kiba saila ïa ki kmie ki kpa ngim ju long briew. Namar ïa U Blei ngim ïakynduh ha pyrthei. Ki kmie ki kpa ki dei ki blei ha pyrthei kiba ai ngi ka jingsneng. Kata dei jingsneng na bynta jong phi khynnah skul. Namar ki kmie ki kpa ki long ka lynti ka jingim jong phi ba phin ïaid beit. Kiar na kane ka jingdih pynbai, ka kiad ka um kumta ter ter. Namar kine ki dei ba pynjot ïa ka imlang sahlang. Sa shi kyntien ar kyntien nga kwah ban ai jingsneng ïa phi khynnah skul. Por ba ngi dang samla, kan ym slem ngi, ngin sa long kpa hi, ngin sa long kmie. Ngin sa nang ïoh kham shuh shuh ka jingjynjar ïa ngi ki ban sngewbha. Bun sien na kine ki sngi jingim jong ngi ba mynta, ngi leit skul tang ban shu leit malu mala, leit la biang. Hynrei ka skul ym ba tang, ym ba ka ai tang ka jingnang jingstad. Ka ai ïa phi ka akor ka burom. Ka ai ïa phi, ka hikai ïa phi ka discipline. Kumno phin kren ïa ki riew rangbah. Haba phi kynduh ïa kiba heh kumno phin kren. Haba phi kynduh ïa kiba kham heh ban ïa phi kumno phin burom. Kata ka dei ka skul. Ki nonghikai ki shem jingeh ba kine ki sngi ba mynta. Namar ba u khun jong nga ym don mano mano ba shoh, dei ba shoh ma nga u kpa. Ka rung ïa ngi kmie kpa ka long kumta. U khun uba nga kha, ka nonghikai kam bit ban shoh. Dei ban shoh ma nga hi u kpa. Kata ka dei ka jinghikai kaba bakla kaba rung ha ka jabieng jong uwei pa uwei u briew. Namar ka jingim jong u briew, Ki don ar tylli ki lynti. Kata ka long ba ki kmie ki kpa bunsien ki ïoh pdiang ha ki ar tylli ki ummat. Ka ummat jong ka jingkmen bad ka ummat jong ka jingsngewsih. Lada ki khun ki pass bha, ki khun ki tip sngi, utei u khun jong nga u ïeng choir hangtei u rwai choir ïing mane, ki kmie ki kpa ki jaw ummat brup brup. Ka ummat jong ka jingkmen ba u khun jong nga un rah ïa ka burom ïa ka ïing ka sem, u khun jong nga un rah burom ïa ka shnong ka thaw. Hynrei lada ki khun, ki kmie ki kpa ki thiah miet ki ïohsngew, uta u khun jong nga hapoh ïing u ïadat, u ïashoh, u ïatim sih, u ïatim sang. Ka kmie ka jinglong tymmen, u kpa jinglong tymmen, u jaw ummat na kyndong. Jruk jruk jaw ummat. Kata dei ka ummat jong ka jingsngewsih. Te kum ki khynnah skul, ki student, jied ma phi ka ummat kaba kumno phin ai ïa ki kmie ki kpa shuwa ba phin kynjoh, sha kaba phin kyrdan. Ngam kwah ban kren shibun ki kyntien.